Ka Achik Holistic Awakening Movement ni ka Aham. Kala pyrshah jur Lada ka sorkar bat ka NEHU kiniyat syakmat ban Pynlong ya ka Common University Entrance Test ni ka CUET. Haga karwa jengki ka baki penmi menin ka syitrik ujemang u George Prince CH Moment u badai u Presiden jong ka Aham Central Executive Board. Ulaong baka seng jongki kala kendu ya shibun ba ki kena ki basngokya ya ka ne ka Common Entrance Test na kidaw bamentala arsnem kimyo late school nakadaw jong u coronavirus kumta ka seng ka karpat jur ya ka sorkar bat ya ka NEHU ban ompriang ne Pynlong ya ka te ka test balada ka sorkar bat ka NEHU kan yat syakmat ka seng ka maham teng ban pyrshah.